Ayai, ubala ai ya kane kasni kabakal pam bangi yo banpli ya ka jingtem tenrai music school jongka dingye nongtleu kublai shibon ya ki parkul parakha kibala don langban ni menta te ni nakatanat seng khasi seng khana laj artes nin ai ya ka jing ruai ka kerteng ka shat aingo Mentangin ai kublai ya kirong mi bad long pa kat ki hebar kum ki hen man bad ki para kublai ya pi baro to utrai ken ya pi Mati ulang syua abangin ringin dateng kai Mentangin ai kublai ya kilang mi balong pa Ringkat ki hebar kum ki hen men bat ki para kublai ya phi un yai kan khu kar do shindi jong kar ver thai lagi nem lei ulai kum talaki chom bangin dari ngin da teng kai ken la ba sei ya ka jing mo jong iwei pa iwei unang kersil Mentangin ai kublai ya kilang mi balong pa Ringkat ki hebar kum ki hen men bat ki para kublai ya phi un yai kan khu kar do si thara o man pe balai hun ha ki khor ki riam ki be kai shang kun ki shat man ba ki bagi pendan burung ialah kajong gedi dustur Mentangin ai kublai ya kilang mi balong pa Ringkat ki hebar kum ki hen men bagi para kublai to utrai ken ran ya phi un yai kan khu kar do ngu ya utrai nong thang ban mi ba un don leng ka bangin kiu sap un nang ai bui un nang ai la sa shi sin ya phi Dongin ya coi ya khen bangin ya shem liang la men wei
Ki hen men bagi para Aku beli ya pi maro To utrai kenran ya pi un yai ker ku kerdo To utrai kenran ya pi un